Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu neotar. Katkum gi khubar balayolum kan National Testing Agency NTA menin kasni kalpan bana ban khang shipor ya ka Telegram ha India kad hadu ka arfu artarik jong new banai ban penlong ya kan need UG arja arfun rew re-examination dakabak ong ba kani kan la ban khang ya ka jing pej kot tu bat ru ban laj tu kita ki jing kli ha kani kasni ka Ministry of Electronics and Information Technology jong ka Ministry of Electronics and Information Technology dakabat terwa ka NTA kala rai ban pentre kami ka section rep khandai ka Information Technology Act arhaja ban khang ya ka Telegram ha India nakadaw kani ka exam shushu la pharu ka Telegram ban khang ki message editing ha India na hadu ka live tarik jong new banai ka NTA kala ongru balale kani nakadaw balad pendan kam baklai ka Telegram hadin bajia ka paper leak